Shugor nakaslem jong unongsan Hima. Kinongdi marthok kibawan na sabar ka jela bat kam yaladi kom ki sipai lani kita ki agent jong ki company ba pher kiyale ban persang ban penbi ki pat ba ban thet ki tiar jong ki ba kinthum nadu ki mobile phone ki power bank ki earphone ki baje bat ki wei di kila sedang ban poi sakeleng ki jaka jong ka jela ha ka ba ki pat ba ki hap ban long ki ba husiar ban namsha penbi hagi bakum kini habayok banyak keran bad uwe samla ubam kwa ban penpau kerteng ubalangat hagani ke jingsha thong uliat ho bakila don gi bar jela ki bakam yala de bagi de ki sipai kilawan ban terwa ye sibon ki tiar kitar electronics ki badi ki marthok lani kita ki duplicate ki baki juong hakaktin pareng udi samla uliat ho bah kata ke jingwan terwa jong kita ki bar jela ulakum thet ya kawai ka iPhone 14 Pro hakador lai 4000 tingka kabala song bha bat long tik kum bakabadai shisha kata ka iPhone lada supet na jrong hakador kadar kuman supentip khendiat kador jong ka iPhone 14 Pro kabashis pa arpupra GB kador kadai shilak kat khendai hajar tingka henry namar ka jingyo atat dor utay samla daga mensem jong ka jingkemen ulat hit ya kata ka phone nagitay ki barjela uliat huru bahaba persang ban penim lani switch on nya ketika phone hakmat kita ginong de marthok kasupau ubami da kemuhor jong u apple bat kala lipno bat kita ginong de marthok ki penbe ju da ka baong bakal lut bateri bat don kam ban charge waya ka ringkat kamen sem jong ka jing sngo don bok bat sngo kemen balayo tat dor kat ya ka iPhone 14 Pro utai samla ulalat mare word sala yeng ban charge ka phone ka ba ulat hit thamai henry pause kumbayu tudong bzeng ka tei ka iPhone 14 Pro ka ba ulat hit kam dei satya ka iPhone henry ka dei ka badan tangnya ka dur jong ka iPhone najrong kad ba ka software jong ka ba shapo apat ki dei jong ka Android nalor ba ka speaker bat ka camera jong ka te ka phone ru kimlong satya kumta khnang baki weipat ki pat ba kinam ngat hagani ka apot kam thok kam syukor uteu samla ula kintui ki pat ba bagi de ban long ki ba husiar ban pikir ban thet kulmari ki tiar kitar kamta magabe de bat ki tiar electronics na ki bre ki bawan ban terwa haga dor ka batat khnang bakinam sha thok kumba ulangan mau Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center.